pengat kalian mau besar. Okay. Bahasa. Senat wan bam jalum ni teng mah. Ni berapa motor? Set inana tam das ni. Ni di para jengah. Thank you. Nana. Tadwa siyo. Teng tu. Tapi ngai ngu me ko pa ko ni ko por. Ngai ngu try ni kat ku chomel kat ni try. Ngai ngu try mag ku ko me try. Sakri ku chomel try. Ai ku chu bang try. Jisu bi isne try me sang ni bang bang paro sai ku try. Tin chomel ai ku nong snang try. Dong ki met tungi ki nong atiat try. Ai ngu me try. Ku me paro teng Jisu na duai ai ngu. Amen. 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 Pikir mau apel sin la ki senran yung Jisu ki porbam jade ki bam la kabam. Kam sekti mo. Kam sekti ya. Aku mau. Tapi mana komplain tu? Di reunion ni komplain. Ha. Ki ong no senran jong me ki bam ja. Kam sekti. Tu Jisu ong kata ka baru sepak kam julilai. Ni kata kan ka ba mi ma. Kata kan ka dei ka ba. Ka ba niat ban pek. Ni ka baru sepak kam julilai. Tadi kita try ong ba kita ka ba thet kti na bom thet kti hoi. Mengidon kam men thet kti ma por bam ja da. Tang ba kam da dei ba kan long ka ritual ma. Kan ong ba ka long bom khoj la dam thet kti. Jisu nakataka jingkren jong ki Farisi upun man sa kabakan jaman siyem ukren wang ba kam da lele kata ka barong sepak kam da pere kata ka barong sepak andai ka bami kay ka bami na po kan katagan ka bami sabar katagan kadi ka basnew Terinda kay ka bangi bam ni haban sungto ikaway ba cái bangi ngi bám thằng cái thấy mà ngi bị đó nhiều bớt nhiều ngi nhiều ba ngi nhắm lạ bằng khăng có rung bị sụp bộ có rung bị sụp bộ đây anh đây là đã có rung cái bớt nhiều hatu kami em cái bớt nhiều nó ngi cái mà cái này kata teng cái cái brai cái đó mà teng cái rung kata đây bạn nắng ta kami cái bớt nhiều ở bớt thấy nhắm lạ bằng khắp rip iki khmat le ngi bi ka rong bi tama kata kam da de ka ba sneo ngai ka ba mi na ngi kata ken ka ba kham khong san te kai ka ba rong apo ka jingmut ka jong pi kai ka ba rong ha ka jing prakhat ka jong pi kai ka ba rong ka man sim ka jong pi kala ban rong ka no ro ngai kam dei pat ban mi da ka ba sneo na ka donot na ka jingmut ka jong pi Tadi da bangi bam jang ni Kan mau ngi lu bangi haban bam ya ka tien jong blai. Ngi sekel nang balai dekat balai utrai wong. Wong pen kedang itu ka kepok je me betu ka snir ke jong me, ka ni kot kli. Ba kum tau sekel la bam ya ka kot kli. Ba ulong ba ka jing tiang ka long sia kum ka rongap. Tadi kita kot kli kali ka tien ka jong blai ya bangi haban pen kedang ni ka snir ka bangan jam muslim ka jongi ya ka kepok ka jam muslim ka jongi majisin mengidap da tien jong blai ka jim ka la thiang kumba ka thiang ka rongap buang u Ezekiel kalong kum taru kum gangap ka thiang tadi ta mengidon ka tien jong blai ka jim jongi ru kalong ka thiang balik kalong ba thiang la don ba kli jekli ngila ban jubab mo ngono vi ong ba fel sini beri kli jekli bi Thì chú bạp nữa, chú ông bị bà ông tam ta này vẫn đi là cái khót nè. Cái khót em. Mà cái tin chú blade thì xem cái khót, xem cái lớn nông thì scam cũng nổi đấy nè. Đấy ra nghi công kỳ bằng ngay áo trái, nghĩ đi bắn đân. Cái tin cái chú blade cái đó nổi chứ nhỉ. Là đã đân bạc kli, ông đây là bảo chú ông bỏ người ta. Nhưng mà cái tin chú blade của ông ta đã phân y, ya cái lớn nông, đã phân y cái khót. Dapat i kedai nak kano ke kitab nak kano ke gospel nak kano ke syuti. But ndai tang ban shu ong baka ong kum tan reng hap ban pensisya. Tadi ta bidan ni ka tien ke jong blai. Kawat kadan be ke jing thiang. Kadan ke jing bang. Ka jing em. Lem da kum ta te la shu thang ke bom dai ban thang.
nak shoot tiang ke bondai ban tiang. Ini try ke khu ini, ni ke pol. Sepun kan mau mah, dia kata, kam dia kata ke barung sepok, kabu try upet, mereka bami nak ke donut jongi, try upet ya kata, pas ke bar kalong, bang ihap ban bam ya ke snir, ke bakan jam muslim ke jongi, baya ke pok jongi, hapan kedang, dah ke tien ke jong belai, dah kata ke kot kli, bakan long ke jing tiang. Ke jing em ke jongi. Tadi na bun sin ke jing em jopi ke thang, sim jopi ka ling a, ka pizza, ka snosi, ka shep tiang. Desi kedai na kene ka daw no. Bam dan ke jing tiang. Ha ka men sim. Tadi kita nget utran ke khu pi. Try un ai bor pi, un slek ya pi. Tengin ni bam ja men ta ka sui dengan sa dua ya pi kam sibet. Ma, ku boleh sibon. Iro try, amen. Kabang sisa kata kerja, aingo iblay. But aingo iblay ro mga yo man kran ni kaktian ke jong blay, apa yang jong pia ke ni kesengi ke bamenta. Te kumba lapen ken mau mentan na kaktian ke jong blay, ba kaktian ke jong blay ka ong bo jisu ong kampera. Ya kata ka barung sepok, andrai kata ke ke bami sabar. Tagadi kata ke ke bami na ka download ke jong fi, la ka de ke baha, na ka besniu. Try ong ngapet ya kata ke. Tading ta kumba alapan kan mau fi mentan ro baga tien jom lay kalong kum ke jing bam ya ka bau blay lo ong Ezekiel ban bam ya ka kot kli ba ulat tian ba ulat thian ba ka po ju ka snir ke ju kala dap ka kot kli bat sisa kala long ken ke bathiang ken ha ka po ke ju ba ka shintor ke ju bat sisa ni ba mi ka tien ke jom blay ni long ken ki ba dap ke jing thiang tadin ta nang ye ba mi ka tien ke jom blay nang ye puli ka tien ke jom blay nang ye pusan ni ka tien ke jong blay banga duai ro blay un ai fi yo men sim ke jing champang ya ka ba pinang la ban champang ya ka tien ke jong blay mar bun sin ni puli hi tang ba bun sin ngem so tho pat ka mut kum no le ne ka tien ke jong blay kam kta te ya ka download kam kta ya ka jing em tadeng ta nga da duai bo blay un ai fi yo men sim jong ke jing champang o men sim jong ke jing start o men sim jong ke jing pen pau ha ba fi puli peni yo ken ya kata ka jingmut ya ka ka ba tin jong blay ka don man kren na ka banta jongi ka kwa ban duai ni ka por nam ta jong fi try ni ka por ngadap ka jing command so ba kra me try ong yo ban kren ni ka khubor ap deng jongi ni ka step ai ngo ime ko try men ka khu ki khon ki jame men pen slack ki men pen dap ki do men sim jong ka jing command ha ba ki don ya ka tin ke jame ka long ka bathiang ba try ka jing im jing ni khon kana long sha ka bathiang ba ka dap ka tin ke jong me ba ki bala ban ai jubab ya wait ko try ki ba don jikli da ka ki tin ki ba dai biang ko rat kat kum ka bala tho aka ken ngadwai men ka khon ki jome ba ki ba mi na ki ko tra ba ka don ka bathiang apo kami bitang ba bathiang ru na ka shintor ngadwai nga ka khu yapi ngadwai bo try un pen slack yapi un pen dap hi da ka bor ba do men sim ba khoi agar tengu jisu amen ba amen. Kublay shibon, ublay nam ta kapuram geju. Amen. Amen. Sige do siya, kublay shibon.